hapok ke MDA bandon ukertong yang monlang jongki na kebenta ke election Chiteng Samoy namar ke NPP BJP kala dep jit je laki jongki kertong kam ke UDP bakajinya teli ke don. Lap dan yau polo hasilong ya kanong hikai ke baja na asam hapdeng ke jing plumar jingmut lap ha eksemen ya kakot ke kia jongka bat ban IT no. Yalam kemat Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh hakajing yat pajba ha Sonarpur penpau ke BJP ya kajing snow scam ban lep ha ke election ha West Bengal. Sedang her biang kiling sun ha Tehran ha padeng kajing sange ya siat watla kajing yakin at ha padeng ke Iran bat US kadang jun. Kebelah kata ya kajing poi niang bat kajing her kiling sun. Mentangin pai syuki kubur nak keleng ke jela. La ikop bagajing penyeng ya ukertong pedeng nak ke MDA nak benta ke election Chiteng Samoy na Shillong parliamentary kanom la ban urlong. Kiseng ki betrei lang bat ke NPP bat BJP kila dep ban penbena ila ki jong hiki kertong. Omdan kanu gajing ya kren ha pedeng kani ke sorkar sendrop ban penyeng ya ukertong pedeng. Unong yalam ke UDP uba Olan Sing Sun ula ong baka seng sien kan sarai belakan penyeng kertong ne kersyanya unu kertong. Ula kentat ya kajing muddur baka don kajing ya kelumar hapok ke kenhun. Da ka baong baka MDA ka scam bar kajing ya trelang hapok ke sorkar ka long ka bateli. Uba sun ula ong ba man laki seng san hima ki buat ya la ka jong ka nong rem trekam bar ka UDP kan yai beteng ban ya hakalenti ban trei lai lut. Ula penpau ya kajing snow scam baka UDP kan sa job hadu Laisha na ka ba job menta ha ka election sya yeng dorbar tauan ha ka snem arajar arpupra. This is only a by-election. It's not a general election. Even the MDA also has not called for a meeting. I think even the NPP also, they have not arrived at to whom the ticket will be allotted. Or the MDA also has not called for a meeting, and even we also from UDP, we have not called for a meeting. And I think the president will still call a meeting. Then we can really understand. We can assess the situation and definitely we can take a solution. Kawai kano hikai Asmis bana Assam kaba arpun nyaus nem kerta kabhabana Sarma kabalaja lalap yaka na Shillong hinin kesngi thok ding. Lalap yaka hakapor prabaji min step na yau polo daki pulit katnat traffic. Hadin la yalam no yang ketiga brio sya Sadar Police Station ban le ikibadan kam. Ki pulit ki yathu ba menta ketika brio kadang kelumar kabor perkhat bat kampat la bat ong AA. Superintendent ki pulit uba Vivek Sim ula pentikna baladep ban pentip sya ki pulit ke Assam. Ki pulit ke Meghalaya ki lapha ya ketika brio sya Civil Hospital ban eksamen ya ka kuat ka khia ke jongka. Uwe ubriu ba South Post nem kerta usumit KR Singha na maublei ula klat no hadin ka jingya kajia ka ba jurbha ka ba jia ne ka step si sajan. Ki pulit kila itu ya uwe ubriu ubala keno don kti hakate ka jingya kajia u Sanjay Kumar ubala South Post nem kerta. Kita long kubor kila pentip ba kate ka jingya kajia kalami nakadaw jong ka jingya subaya kini kurim. Hakate ka jingya kajia utei ubala sya keno don kti ula shim dakanar babu no parking bantiet ya ute ulanot. Ya ute ubala mensaw lapin ket no she super care hospital. Henry ki doktor ki lapin bena ba ute ulanot ula dep klat lepa. Ki pulit ki lakem no ya uba suba don kti bat pengat mukaddema penyap brio. Ki pulit ka nong ston rengkat ke kinhun ANTF kila yo abat ya arngot ki suba nong khayidrok hakapor bale ya ka jing talasi kabla penlong hajan ke snong nong kasen ya kite ki bla suba khayidrok latip kerteng kum ubiang dor lang lingdo nong lat bat morning star lingdo ngat ki pulit kila pentip bakite ki arngot kila wan pai na Shillong da ka tup hadin bakila dep thit drok uwe na ki basuba nong khayidrok ula pet na kate ka jaka Henry layo ban kem no ya u rengkat ka jingerap jongki brio snong ya weipat la suba uba suba nong khayi layo kem haka step ka babut na ka snong nong ba
Hakapor bela penlong ya ke jing wat benia. Hasok pria ki pulit ki lalap ya arteli ki pelaking ki bela suba badan drog. Hadin bela tes la penti kena bat lalap ba ude heroin bakia hadu khat khandai point rip khandai gram bat la pengat mukaddama hapo jongka NDPS Act. Ka Meghalaya ka penlong ya ka Civil Defence Mock Exercise RMEX 1 arhajar arpun riu hakeleng ke jela keblale kum ka jing penyesriem ya ka jing penhap bom bar ka jing hap ban penlip boarding hasilong ki jaka ki ba kongsan ki kenthop ya ka Poinisik Hotel ka School St Anthony's bar ka St Edmunds College ki bala sakhi ya ka jing pen ya ka jing penlong ya ka jing lech ai jing arap bar ka jing pen kan ria ya ki briu la penlong ru ya ka jing penyesriem ya ka jing ther bom na ki drop bat jing pluding da ka jing trailang bat ki fire service bat ken hon SDRF ki bala ai jing arap la penlong ya ka jing penlip light ba ar minute hakeleng ke jela nadu ka por nyau beje jan miet ban pen persang ki briu la da don kinu ki jing jia ki bakir ki kum kini la penlong ru ya kum kini ki exercise ni ki jing le hakeleng ki district baken top ya ka jowai ampati kleriat nongpo bat mairang da ka jing yo ka jing kersan jong ki nong shong snong kani ka jing le ka long ban pet ya ka jing atrelang jong ki snat ba pher bat ka jing long kloy ban le ai la da jia kinu ki jing jia bakir ki kum ni ka Dream Mission kala penlong ya ka jingalang ha office jong superintendent ki pulit ha West Garo Hills rengkat bat baro ki bia don benta ha kakam banya pej benia ha ka bia day bat ka sien jam traikam ki bia day bat ka jing khang lat ya ka jing di drog ya ka di ka jingalang la penya the mission director u Francis Karshieng bat la ya shim benta da ki he officer bakin top yo SP u Abraham T Sangma bat u DIG u Jerry R Marat Kajing kren ka pai khmat halor ki sien jam traikam ki badang yat menta bat ban pen klan ya kajing trailang kumno banyale persha ya kajing di drog hakathan ki he officer ki la pen pau bala tha ya ka WhatsApp group ban nang kham pen bha ya kajing pen sapriang jing tip bat kajing la ban pen po ya ki sien jam traikam shikeleng ki snong ki thau la ai kajing hikai ha ki sap ba pher bat ya ki program ban pen bha pat ya ki blangop ban kirshan ya ki bakin lat no na kitiki jinglien bat ban la ban pediang biang ya ki hakikam ki jam ki wei pat ki sien jam traikam ki bakat kum kabut thamai ki kenthop ya ka jingdon jong QR code bat ka dream calendar ban nang kham la shu ban ai jing tip ya ki pat ba bat ban phai pha ya ki jing tip bala yo lum ka sarkar kla banjor baka thong kalong ban thai ki jaka ai jing sumar hamana ki district hapo usnem arhajar arpun rio and how to resolve these issues. I strongly believe that the government alone will never be anything on this. It is only with the participation of the community, the faith institutions, the community at large, that we will be able to do something. Katanat Public Health Engineering ke Sarkar Meghalaya kala penlong ya ke program Jal Gaurav Saman hamadan nyelekai ke badan hasnong asanang harong ram blok hinin ke sngi thoding. Hakati ke limpung la penkop burom ya ka snong Jendra Gray kabla yo ya ke jing itu nakari hapo jong ka har jal. Menteri Katanat PHE Marcus and Marak ulai shimenta hakati ke program ko ungkongsan ringkat bat ki wei ki kenrem ki lindan. Lasam ya ka check ke basan pau hajar bat ka sernot syaka snong Jendra Gray kabla yo ya ka te ke jing job. Santali ki wei pat ki snong bakin thup ya ka sasat Gray, Chandi Gray, Chandra Gray, Darik Che Gray bat ai Gray apal kila sya penkop buram namar ka jingla bantingkai bat penne pensa ya ka Ladon ki program pen iriti bat ka jinga sam ya ka jing tip halor ki ki kam bala le bat ki laban yo ya ka jing job haka kam hapo jong commission. Menteri ulaban jor halor ka jing don kam bandon ka jing shim khia nakaliang jong ka snong ka thau bat pen paru baka Jendra Gray kadai ka wei na preng ki shipau tali ki wei par ki snong ha Meghalaya ki bla sha jiet hadin bla dep ban le ya ka jing bishal bania da ka jal mohatsaf develop mani ko chanam gen yaba mengsa criteria bayaba mengsa develop ko channa matgaba gun nanam geni ya jal jivan mission ba sian jamien ke ba kham ko abating belaha abi ya ko abatingo ya ko bemko nukdangan kina salian ke ba rural e antini Meghalaya sungadang bi ciprang sane thong ko chandinga
Baga dunga chunna hagan bri licha bunga so bungasan dunga chunna. Nukdang na pinas si salit nani pipe water connection 4,550 household nasan connection dunga chunna. Lapan long ya district level horticulture show ha parish hall nongpo ha ka balapan inam ya bon ki jingthung jingtep balapan mi de ki nongrep na kaleng ki snong hari boy district ya ne ki jingpan inam lapan long da ka office jong ka district horticulture officer ha po jong ka tanat department of agriculture and farmers welfare UMLA ka nongpo uba mineral bonds mulai shimenta ha ka tika limpong kum ukong san da ki spangut ki nongrep na kaleng ka district kila shimenta ha ka tika jingpan inam habakren ha ka tika jingalang UMLA ula aimen siem ya ki nongrep bat ong baka sarkar katray ratba ban kentiw ya ka baha kamiat ka jongki ula pentip ba si hajar nyaw spa si folklore tingka la dep ban ai hadu ka snem arajar arpunyaw na ka benta ka rep karyang ban kentiw ya ka jingkersan sya ki nongrep Islam di Beladet di Penmang bisa nakaliang ke bersorkar jelah hakawini ban ke agriculture ban ke allied service kita ke allied sector ke bentuk yang ikam di bubun di bagi nongrep ide ban pendel ban ikam di bubun di bagi nongrep di bagi di bentoy bagi dokumen bagi itu iki bangan Islam agar al-Qur'an al-Qur'an kejing Penmang bisa nagalian ke bersorkar jelah hakawini ban ketenat jong garep karian ke agriculture and allied sector di kalong kumba siaga nyuspa sipok lurukan kata gini Penmang bisa nak bentang Islam anaga atau beriu atau nyok Kinong shong snong jong ka snong rim ha East Giant Hills kilay kendo yaw CEM ka JHADC uba Tombor Shiwat da ka bapenpaw ya jing persya ya ka project ti motion halum serman kani ka project jong ka company Shri Cement Limited ka kentop ya jing ti motion ha palat arspa khatnyaw hektar ka jaka bar ka jing bu ya ka karkhana dewyong ya kani ka hearing halor kani ka project labu penlong ha ka arpu artrik ubenai jemang kitrai jaka kila penpau ke jing sngokia halor ke jing pentip belapen mi da ka Meghalaya State Pollution Control Board haka khatnyau terik uyayong kila keno baka company kala ya chakmat klem da yo ya ke jing minjur na ki badai hok kitrai khendau kinong shong snong kila kamba om shim ladon kanu ke jing te soskular halor ke jing de lani IY ya kani ke jaka kila pen scam ru ya ke jing long try da ki kot kisla ka ba kila yo na doloi bat ka pata jaka na ka Giant Hills Autonomous District Council ada mereka tahu ngisio kulit ba kasusiman ketemu nak banta ban klang dau tau mosun po daga po nau tau long ta kanong rim ngi yeng skam kum kinong rap jong snong rim ni kun jong elkanong kli ni persa ya kata ka public hearing ta halor jong ta kinong rim bubangi ni thung ni tep bat ngi yo ru langba jong i ilit doloi keprengap belabam wah dwar jong blai ilepen sisa baki nosong song jongi dong kato ni video lamba ki pata haki tu por bolong jong doloi let belabam jan bam wah dwar jong blai pen sisa lamba jong ni ga district council hi pen sisa kadai kajaka jong ki rusmet padodu ka Central Executive Committee jong ka Jaintia National Council kalapan long ya ke jingalang menyapeliu jingmut ya ke jing ki bami na ke jing khang ti dewyong hari lom Jaintia ya ke jingalang lalam khmat da president uba sambor mi lingdo harengkat ki weipat ki nongkit kam ka council kala ong ba ke jing bam la jong ka ban pediang ya ki kendon jong ka MMDR Act ka ba kedau ya ke jing sngo khia halor ka mariang bat ka rukom long ka jaka kala kentu ban pelat na kenekaan ban ailat biang yaki kamti dewyong hakathan ka JNC kala penpau ru yaki jing don kam yaki weipat kilat yok kam nalor ki kamti dewyong ka seng kala terwa ban bu yaki jaka ai jing hikai halor ki skill development bat ki kendon ban kentiau yaki karkhana bala long try de ki brio ki ban napok kathan kala banjur ru halor ban pen khlan ya ka rep karyang bat ban bu yaki jaka penmi yaki marbam kum ki karkhana ki biade bat usot nyamtra mining ini nak yang kasang la pensyai haki ba ka MMDR akhi karkom kuat jong ka ain mah kata ka open cast
kami hap bat karkoman karkomlong jong khendeu ke jongi hapo Jaintia kamtam ngilak keren partikular tangi ke Jaintia Hills ngimi klem keren ke step bikin wanra kita ki institute ki ban train ki kena ki ban ai ki kata ki skill ki beper bikin la ban apply kam kenya kini ki factories ngilai keren rukum no ban kentiu ya kerep keriang namar kum magilong mentah po is Jaintia ngimdan ya kita ki industries kiba kini ki mariang jong ki pait ba kin la ban pendon kam kini ki industries Ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People North KHASI Hills District kala IT ka dorkhas siya Additional Deputy Commissioner ka Ribhoy bandawa pen kan ria ya ka kherdop lum khajana GST ha umling ka kin huon kala yakendu ru ya ka ADC ikong B Rani ban pen paw ki jing e baki pat ba ki yakendu kinangalam ka FKJGP kila ong baka kherdop lum khajana GST kala wan ra ka jing dheng kali ka bajur ha ka te ka than kila kedauru baga jing te ya ka surok ka badang yat menta kala nang penjur syu ya ka jing dheng kali ka jing yat ki kali klam sange bat ka jing yeng jong ki trok he kala kentie ya ka jing ma ha ka jing ja accident ya ki nong let nong wan ka seng kala banjur baka ni ka mat ka bu jing ma ka ba kraw ya ka jing shngan jong upat ba kila kentu ki bor sin shar bakin shim mardor ya ki sien jam ban pen ken ria ya ka kherdop lum khajana GST shaka jaka ka ba kham shngan Kajingdan juga ting cibet GST hantai kelap pentut bahai kali kawan jokin nonglet kawan lengba kajing cek iki gitrok bagi penyang hak itu giliti dang hak ini kriat tayo kini kriat si ajabun di aksiden hak itu marba hantai ketika giliti gede bedang susna ini nak kalian keseng labu jingto bagado khas ya hapo district administration bagi yang no kita ki check gate jeng GST bakin chef nak sawai ngim am bakin penduk pendam sudan bakin bu nak sawai gi cakap kam kulit kenang ba kali kawan jong kinong lek kawan kalsuk mar ba kajindam ni kote ko jab gi accident nak por tingi nak kaliang kaseng like yo kenduk ya madam Birani ibadi additional district deputy commissioner la ong hiba in session kyahi mentangnya phai pat chaki khubor na ka than stela mi ngi Lapan long ya kajing thang mombati ha chura chanpur ban ai buram ya ki arngot ki nong yarap mons ngau ha kuki ki bla sha pan yap kat ba ki dang yada ya ka snong mulam ki nong shong snong bat ki dkhot snong ki la ya lomlang ban ai buram ya ki ni ki arngot ki bla do ila kajing em kajing thang mombati ka long kum kajing ya teli bat kajing sngaulem halor kajing do no ya ki ni ki nong tre mons ngau ha ki nong shimbenta ki la thang ki mombati bat penlut ya kajing ngap penlong ya kajing ngap jar ki nong ya lam snong ki la pen paw ya kajing len lade ki kat baki dang ya da ya ka snong kani ka jing jia kala kring ya ki babun halor ki jing ya kan art ki badang yai beteng ha kani ka than ki bor sen shar ki dang but dien ya ka jing long jing man kat ba ki jing sngaw ki dang jur So today the Cookie Student Organization Chuchanpur organized this candlelight vigil in honor of them and to show our solidarity with the people who have suffered there because of the attack by Tangkhul militants in Okrul district. The attack is happening even now at different places. A coordinated attack by the Tangkhul militants at Kuki villages. We don't know what their motive is. We the Kuki community never provoke them. However, we are being targeted every time, especially in Okrul, where we live in close proximity with them. Ka nepex arhajar arpun rio ka balong ka jingpen kre ya ki sien jam traikam bakirki lada don kinu ki jing sha lin shop na ki jing jia bas ngausi on sa penlong habaro ka we ka jilla Nagaland ya ka ni ka jing le on penlong da ka Nagaland State Disaster Management Authority da ka jing ka shan jong ka NDMA Hagani ka benta on sa le ikikam ki bapanya seriem ya kapor lada khi ujumai bat kinu ki jingling shop ki bajur jong ka mariang ban ngau tho ya ka jinglong balakre jong ka jilla lada jia kum ki te ki jingjia ka jing penlong ya ka jing persang ka long na ka benta ki jingjia kum ka jing khi ujumai ubajur ubala ban poi nyo ka jing tho ha ka ba ka thammei jong u kan ne kan de hajan thima ki district kum ka Dimapur Kohima bat parent on kenthop ha ka ni ka jing penlong ya ka ni ka jing persang ka way na ki benta jong ka civil defense ka operation night guard
kan sa penlong ru ya ka jing penyasiriem ya ka jing jia lada don ka jing penhak bom daki drone bar ka jing penlip boarding ki he officer ki la banjur baki ni ki jing penlong ki long ban pen klan ya ka jing atrai lang bar ka jing pen sapriang jing tip sha ki pat ba om ka jing athu lepa ya ki jing jia. We have what we call it as what we have termed it as the Operation Night Guard, which will also be conducted on the 30th evening, starting 6:30, which will be a civil defense preparedness activity involving siren activation and temporary blackout measures to test the emergency alert system and public responses in K7 air raid. So that is one addition that we have included this time. Tunginya pet mentai ki kubo na kelengkari. Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh ula penlong ke jingyat Patba ha Sonarpur Uttar Assembly Constituency ha South 24 Parganas ha West Bengal. Ha kene ke jingyat la sakhi ya ke jing shimenta na kinong tre ka seng bar kinong krishan ha shilenter ka surok. Kene ke jingyat Patba kalawan ha padeng ke jingalap election ke barang yat shaprang ha ke jela. Kinong yalam ke BJP kala kedau baka jingdon kinong tap vote kan kieu ha ka wat baningkong jong ka election. Kaseng kalapan pawi ke jing snow scam bahkan long ke baklan hakane ke election kimat bakong san ki kenthop ya ke jing yadai ki kenthei bar ke jing snow khia halor ke jing wan rung tu ki banabar ke BJP ke lakmi lenti bahkan job bon hakane ke election da ke bakam ya ke jing nang kieu ki nong kershan ha padeng ki nong tap vote. Kibor penyak jong ki zoo hakeleng ki benta jong ke India kila shem ya kila jingada bakerpang ban yarap iki berat bakin la ban sha ya ke jing kiu jing shit ka jing pen biang kum ki jing tap tenuam ki jar ka sngi bajerngam bat ki tiar ken shat la dep ban shna ha ki jaka babu iki merat kani ka sin jam ka thmu ban penne ya ke jing pen peja ha ka por ba kiu ke jing khlut hapatna ki merat bakin thop iki khla ki shri ki sim bat ki merat bapar la yo i baki wat iki jakari tengen hapo jong ki jingken chat bat ki pung kinong trei ki la ong bakum kini ki la jingyada ki long ki bakong san ban yada na ka jing shit hapadeng ki merat katenat ka bakmi ya ka jinglong jingman ka sun meneng kala penmi ya ka jing maham halor ka jing kieu ka jing khlut hakikat tu ka di ki jella ka than bachate jong kari ka jing khlut ba jing lhop ka sun meneng kala ru bandon haki benta bachate jong kari India. Bat mentang ya pai pat chaki kubor na keleng ka perthei. Ka jingher ki ling sun kelas dang biang ha Imam Khomeini International Airport ha Tehran ha ka arpusantrik uyayong hadien ka jing sange ya siat ha padeng ka Iran bat ka United States. Kajing Shakri jong kiling sun kabakit ikinong let nongwan kadang yai sange lajan arbanai nakadaw jong kajing yaken at kabadang don menta. U Presiden kari Amerika u Donald Trump dangshen ula penjelan ya kasos skular sange yasiat kaba artayo ban aipor na kabenta kajing yakren. Hakaway pat kaliang ka Iran kala kadaw baya menta kam shimlat mu ban penlong ya kajing yakren bat ka Amerika. Kajing yakan at kalaya lam sya kajing hap ban sange ya kajing her ki ling sun haki buon ki benta bat kajing pentut hakeleng kalenti her ki ling sun ha Middle East kijing yakan at kalakta rui kajing shalan umpnyang haka perthei na kajing sya pentut haka Strait of Hormuz kani kajing yakan at kabla ne khamslem kalaya lam sya kajing kiu dor jong ki umpnyang kabla wanra e kajing sngaw khia halor kayo kakot haka perthei. Mentangin ya pai shiki kubor ya lekai. Ka school St. Alfred's Secondary School marngar kala yo ra ya kanam overall champion haka Limpung Ripoy District Inter-School Athletics Meet arhajar arpun Rio. Ya ka Limpung balai sngi la penlong da ka office jong district sports officer hanong po. Haka jingelang penhak perda lawan ya shimmenta da MLA ka nongpo harengkat ki he ki han hapo ka district. Lasam ki khusnam best team hakirta baper bakin thup haka under 14, under 16 but under 18.
Katu kan ni ki school bakin top ya ke school MEECL Secondary School, kan Nong Sangu Secondary School, bat ka St. Paul's High Secondary School, kilawan hakli du. Haga ka program lapin kop burom ru ya kinong elek kai na po ka district kibla yo takma haka national level. Kinong elek kai kibla sya jiet menta ken sami khmat ya ka ribhoy haka limpong state level ka bansawan. Ka School Sip Singh Memorial Government High Secondary School Nongston kalalong ka ladu habaro ki jingilek kai haka limpong 31st West KHASI Hills Inter-School Athletic Meet Arajar Arfun Rio. Ya kini ka limpong lapan long da ka office jong ka District Sports Officer Hanong Pathar Outdoor Stadium Pendeng Ray. Kidon baro Arfun Rio teliki school kilai shimenta haka jingekop haka district level menta usnem. Ka School Joel Katpo Memorial Synod Secondary School kala job ya ka khusnam Best Discipline Team. Ka School Anderson High Secondary School kala yora ya ka nam Best March Pass Contingent. Kidon shibun kino ilek kai kibla sya pen ko buram haka jing ilek kai hakirta baper bakin tup haka under 14, under 16 but under 18. UMLA ka Nongston uba Gabriel Walang ulai shimenta haka jingilang penha perda baulasa miki khusnam. Mentapat ngiyapit ya ke jinglong jingman kasun meneng hakil lengki benta jong ke jela. Hatura ke jing kreat kalong 40 degree Celsius ber ke jing syet kalong 40 degree Celsius ke jing sngam ke hau-hau mata kasi kalong san pusan na kasispa. Haba pai pat chanong ba Shillong ka jing kreat kalong 40 degree Celsius bar ka jing syet kalong 40 degree Celsius ka jing siam ka hau-hau mata kasi kalong nyopo na kasispa. Kat bah jawai pat ka jing kreat kalong 40 degree Celsius bar ka jing syet kalong 40 degree Celsius ka jing siam ka hau-hau mata kasi kalong nriupupra na kasispa. Ka sun meneng kan dumloo hatura Shillong bat jawai bar ka laban don ka jing hap slap mamulumala haki babun ki jaka. Shuaban poi syaka bakut jong katup kubor nganya pek biang sasisian yiki mat bakongsan. Omdon ke jingya menjur hapo ke MDA bandon ukertong ya monlang jongki na kebenta ke election shiteng samoy namar ke NPP BJP kala dep jiet ya laki jongki kertong kam ke UDP baka jingya teli kadon. Lap na yo polo hasilong ya kenohi kai ke bajaan Assam hapadeng ke jingklu mar jingmut lap ha eksemen ya kakwat ke kia jongka bat ban IT no. Yalam khmat Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh haka jingyat pajba ha Sonarpur penpau ke BJP ya ke jing snow scam ban lep ha haka election ha West Bengal. Bat sedang her biang piling sun ha Tehran ha padeng ke jing sange ya siat wat la ke jing ya kan at ha padeng ke Iran ba US kadang jur kabla kata ya ke jing poi yang bat ke jing her piling sun. Tepan lok katung ila poi syaka bakut jong ka thup khubor jingi meta ka janmiet hadu bene syem biang bat phi la syai ka sngi ha ka poi nyo baje janmiet khablei phi baro. সম্পূৰ্ণকৈ সুস্থ হৈ থাকিব খোজে নে কিছু কম সম্পূৰ্ণকৈ তেন্তে কিনাৰ